Kasngi ka ba arspa khat khandai ha ka kateng pau kun si ma khu amen tu ku tra jisu pen sle engi da on si ma khu jongmi ka kitab jing pen pau meta ka singin pule ka nong ka ba ar ka nong ka ba lai ka nong ka ba ar hau angal nong penya ya ka ba lang ha Ephesus to tho kumni uta babat ye ki di hinyo tli ki klor ha ka ti ka mon ju u bat ubaya ya pedeng ki hinyo tli ki ding penyang syarak siar udon ban ong kumni ngatip iki kam jung phi ki jing trai si tom jung phi ba de ka jing e sha jung phi ngatip ba phimla sha e ki ro dakat phila tenju e ki ki apostol thung hi ki bamlong si sha kumta phila lap ba ki de ki ba ki ro thok phidan ka jing e sha ba phikit si tom ye ki jing e na ka banta junga nang taru phimju sungo tulor man sim lajar kata ngadon kani persya epi phila e no ya ka jing e ka ba man shwa tukan mau kun diang ya la ka kerdan na ka ba phila hap tukla ka ba mut no bat tu wan phai si ki kam ba bha jung phi ka ba man shwa lada phim kala ka ba mut ngan wan sa phi ba ngan weng no ya ka ding pniang sharak jung phi na ka jaka jungka henry phidan kani ka jing bha phi isi ya ki ikor ya ka akor le jung ki nikolai kumba ngaru nga isi jar ubadan ki skor tu unsha skor ka tien jung men sim ha ki balang ya uta obajab ngan ai ban bam na uding jong ka jing im ubami ha ka per jong ublei hau angal nong penya ya ka balang hasmirna tu tho kumni ubaning kong bat ba khadu ubalayap sisien rei menta uba im junam udan ban ong kumni ngatip ya kajing lanot ber kajing duk jongphi wat la philong ubarus pa ngatip ya kajing sha that rong ha kitu ki ba kop ba kilong ki ju ki ba phosi kilong tang ki rukhot jong karumpei usaitan wat tieng ya kajing sistem ki ban sawan uksu un tap ka tu ka ningot na phi hapo phatok ban tenju ya phi phinsha janjar palat si phosingi tuyeng scam hadu kajing yap bat ngan ai happy ya kapang singet jong ka jing im jar ubadan ki skor tu unsa skor ka tien jong men sim ha ki balang ya ubajab an am penlanot da ka jing yap ka ba ar hau angal nong penya ya ka balang pergamum tu tho kumni uta bodan ka wat lam alyang seti ka banap udan ban ong kumni ngatip ba phishong ha ka chnong bala penyeng ya ka khet jong saitan ngatip ru ba phibat scam ya ka keteng jonga ba phimpat len ya ka jingai ka ba phidan hanga wat ha ka por ka ba u antipas usakhi bayaine jonga lapniam ha ka nong ba jongphi ha ka ba usaitan usong usa lajar kata ngadon khendiat ki aka persya epi dan ka tu ka ningot hapdeng jongphi ki bala but ya ka jinghikai ubalam ubala ai but ya uba alak ban penthut ya ki Israel da ka ba pensoy ya ki ban bam ya ka do bala knya ha ki blai tha wat ban le auria hoi ken phiru phidan hapdeng jong ki brio ki ba bat ya ka jinghikai ki nikolai namar kata tu kala ka ba mutno lada phimtre ngan wan sapi bat ngan yale persya ya ki da ka wait lam jong ka sentur jonga jar badon ki skor tu sha skor ka tien jong men sim sha ki balang ha ubajab ngan ayo aman ya umana bala bure ngan ai ru ha u ya umauli ha ubala tho e ka keteng bathamai ya ka ba on am itu tang da uta uba pediang ya ka hau angal nang penia ya ka balang hati-hati ra tu tho kumni ukun ublei uba phalang ki khmat kum kading bat ubadan ki jat ki ba pharnai kum karnong bala kersyut udan ban ong kumni ngatip iki kam jong phi ya ka jing e ka jing ngai ka bat ka jing chakri jong phi kumju ru ya ka jing e sha jong phi ngatip ru ba ki jing le jo ting e jong phi ha ki por menta ki kham khrau ban ya men shwa lajar kata ngadon kani persya ya phi phisya ya ka Jezebel katu kan thu lupa thung hi ka ba phone ki chakri jonga da ka ba hikai ki ban le auria bat ban ba mi ka do bala knya ki blai thau ngala ai kalat ya ka bakan kala ka bamut henry kam tre ban phai no na ka jing auria jongka ngatmu ban penthia pang sulton ya ka ya kitu ki bale pop bat ka ngan pen kordit khait da ka jing stom la da kim kala ka bamut na ki pop jongka bat ya ki khun ki ti jongka ngan penyap kumta baro ki balang kin sapai jingmut ba ngalong uba pethu ya ki do nuot bat ki jingmut Barangan ai ha uwei pa uwei na pi kat ba kadawa ka akor jinglong jong u.
mentang akran saya ki wepat ki bahatia tira ki bambut ya kan ke jingkai ba ki bam tip ki but bari bajeliu jong syaitan hapi ngan penkit ai syu hapi ngan om penkit ai syu la kumnu tebat scam ya ka bapidan hadu pangandawan hauta uba job uba yaine hakilenti jonga hadu ka bakut ngan ai ka ju ka bor halor ki jat benriu ka bangaloi opdiang na ukpa jonga unsa sensyar da yaki da uding du nar ba unsa penpat lingkot lingkai ya la yaki lakum yaki kiu bat ngan sa ai ha u ya ulur step jar ubadon ki skor tu cha skor ka tien jong mensim ha ki balang hakal nong balai ha angal nong punya ya ka balang sardis tu tho kumni uta babat iki nyo mensim jong blai bat iki nyo klur udon ban ong kumni ngatip iki kam jong pi ngatip ya jing bhana jing nanam ba phidang im phausi philayap tu kendet benriu tu pun klan ya ka badang sa yo kayap ngatip bagi kam jong pi barok kempat biang haban da pura mat ublai jonga tu kun mau kumnu philap diang ya kata wa philai osno tu sno khak ya kata bat tu kala ka bomot no la da phim serai ngan wan sapi kumunong tu hakapol ba phim tip ngatip bapidan hasardes katu kat ningut kibril kibam syong kabam sim pentengit yala ki jankup kini kinyai lang bat nga da ki janle namar kilong kibadawa dia oba job an penkup da ka jankup ke balik ngan om pendam de ka keteng jong u na ke kitab jong kibaim henry ngan pla ya u hakmat ukpa jonga bat ki angel jong u jar ubadon kiskor tu unsha skor yang ketien jong mensim ha ki balang ha angel nong punya ya ka balang ha Philadelphia tu tho kumni mensim bat ubashi ubakut bat ubashisha ubadon ya ushabi jong udabet ubapli bat omdad ubala ban khang ubakang bat omdad ubala ban pli udan ban ong kumni ngatip iki kam jong pi nakani ka daw ngalai no renghang ya ka jingkhang hakmat jong pi ya ka ba omdan manu bala ban khang ngatip ba ka bor jong pi ka long ka baret penban philabat scam triang ya ka tien jonga ba phimsim lalen ya ka keteng jonga ya kitu ki ba na karempai usoitan ki bala khot hi ya ladi ki ju penban kimlong handrai ki riu thok ngamut ban penwan ya ki ban pendam ngon haki kijat jong pi hakan ikir kom kin sa itu ya ka jing i jonga ya pi namar ba philabat ya ka tien jonga ban yang scam ngan ri kendong ya pi hakapor jong ka jing jinjar ka ban sawan haka pertai baro ka we ban petunju ya ki breu baro ha ka kendo ngan wan kloy tebat scam ya kata ka ba pidan yo shim no manu ya ka pangsngiat na pi ya obajam ngan penlong urijit ha ka temple jong ublai jonga barun ammi syu naka ngan tho halo jong u ya ka keteng jong ublai jonga bat ya ka keteng jong konong ba ublai jonga ka Jerusalem ka batmai ka ba unpha na bneng bat ya ka keteng jonga hi ka batmai jar badon kiskor tu sa skor ka tien jong mensim ha ki balang Hau angel nong punya ya kebalang Laodicea. Tu tho kumni. U amen. Usaki ubala ban shania bat basisha. Utun rai jung kijing ta ublay udan ban ong kumni. Ngatip iki kam jung pi. Ngatip bapim klut lem ni peja. Kanu nganda kwa bapilong kani ni katai. Shit ni kriat. Henry namar bapisilong blem klut klem klut ni peja. Ngan preno ya pi na kasentur jonga pi ong ngalong ubaruspa bapahu pahai ngam duna ai pim smutu setia kat no pilong urap barai tong kat no pilong uba isang sot bat ubaduk kat no pimatla bat pilingkut sim jing sneng nanga tu thit nangai ka siar bala prang hakading bat pinruspa da shisha tu thit ki jan phong balik banda ya la karan kerem tu thir ka jinsle ban kelan ya kikmat jongpi bandup yo i ya obang ai ngamai bat ngasempat tu imsingi bat tu duryap ya kani bat tu kela ka bamut hakmi ngayeng hajengkang bat ngatiet
lada unu yo sngo ya ka sur junga bat pli ya ka jingkhang ngan rung hapo yeng bat ngan song bam lem bat u bat ma u ru lem bat nga ya ba jam ngan ai ha u ban song lang bat nga ha ka khat jonga kumba nga hi nga la job bat nga yo song ha senda pa jonga ha ka khat jong u jar ubadon ki skor tun sha skor ya ka tien jong man sim ha ki balang các tien jong utrai ngis ngongo ya ublay ko hamen ko para e namar kani ka jing kre kani ka jing puli jing ya ka tien jong ya kani ka jutang bat mai ko mangila sedang na ba sedang kalong ba sibenta ban kre na ka benta ka bible convention ngai scam ba ka jing kre jing kalong ka ba ya be ya ti kham tam ya ka jing eman sim jing i we pe we dan na preng jing ki ba sha score la ni ki ba join ki ba boot ba ki ba ngap ikini kani ka ai man sim ngi ba don ru le si ngi ya duna ba tang ba compare ai namar balai ka ba kham kong san ka dei bangin long ki ba yai ne bangin long ki ba yai ne but ya kitu baru ki ba yai ne na du ba sedang hadu mentang la poi ka sing ka ba ars pa khandai ba la sem ta yo ngin sadan ka convention ya ai ku play ya pi utra ji su un sa ka hu ko do engi ya pi na ka benta ka ni ka jing yai ne jong pi ban ai ka bor su ya pi ba phin la ban yai ne kum ju ro yanga kum ju ro ya pi kam tam ka jing yai ne ha u ka jing yai ne ka jing bot ya u ka jing yai ne ha ka jing bah baro ka bau ma u la thap ha ka do no jungi iwe pe we bun sin ngi bakla om dei na marba mangi le khnang ye ka e ngi kwa khnang wan bakla la ne bangim julia e ka kamba bha henry ka da ba bun sin baling ngim la ban kiyo ha ka jing emen sim la ne ha ka jing dei jungi ba utrai ka dei na marba mangi ngi sange kloi no palat ngi ai bu ngi bot ye u ka tu ka ni por henry tang ka lawan ka jing e wan ka jing bam su thu jing mot wan ka jing bam su tanat wan ka jing thai bat kum ta ter ki bun ba kita ki jing wan bat kita ki ki pentron no ya ka jing e jungi ya ka jing e de jungi ya ka jing e jungi ka bangi don ya utrai jisu te ka kulai ki jing kulai ba ka pang e pi ba ro ki ba la ye ne mentang ngi pulih kana kal nang ba ar ba kal nang ba la jong ka kitab jing pen pau ngi pulih kum ni ar na mar ba le la sham te yo kala de tingi kwa ban pendap ba hapor ka convention ya ka ni ka kitab jing pen pau hadin habut pada le se la rangi le ka bible study ngin sa le kham jeliu la ne kham yar ya kanika kitab jing pen pau la rangi puli hakini kal nang ba al kal nang ba lai ngi i kanika khubor ki hinyo tli ki balang ka thoning kong e ye kitu ki balang ki baran kitu ki por kini ka Efesus, Smyrna, Thyatira, Pergamum bat kum ta ter baru nyotli bat kini la rangi pe hapo ka history ru kidon bat hapo ka history kare ka badon sisha thendrei na ka benta zungi pada kini ki hinyo balang ka thoru yangi iwei pe we shimet bat yangi iwei pe we kum ka balang ngide ban kan mau ka jing tho ba khuj khamtam kitab jing pen pau don sibun ba kidak ki sen ki number ba kum ta ter u number hinyo utho barobor ya ka jinglong pura ya ka jinglong pura jong oblei lene kata ka jing dap pura jong ke bar khoi ngi se ong tien pareng udei uwei ne ki perfect number o number u bajanai upon perfect number u bajanai lene balong pura bat hang ni hinyo tli ka bomot ka thoi ka balang ong kidon ha ka history ha ki tu ki por bat khamtam eru ka thau yang iwe pe we shimet ya kata ka jing janai bat khamtam e ha ka jing janai jong ublei bo ai ka ni ka tien jong u ka thau yang iwe pe we ya ka balang jungi ha ka ni ka por ka pamenta kana kata dau ka ni ka jikubor ka dei na ka benta jungi iwe pe we ka ba ar la rangi puli ha baro kini ki nyau tali ki siti ki bala tho sikini ki balang hangni don ka jing ya ro don ka jing mai don ka jing kular ya ka bainong ka bakin sayo don ka jing ro ru lani don ka jing mai lani don ru bat kawai ka kut bar bor kawai pa kawai ngin i kum ka jing kular ya ka bainong ka bakin sayo kum ha ka Ephesus ki ong ba uta ba job unyo bam na uding ka jing em ha ka balang ha Smyrna ong ba ya kitu ki ba job an ampen lanot da ka jing yap ka ba ar bat kum ta ter la fi pule syaka Pergamum ka sepang ka kerteng ka batmai Thyatira bat kum ta ter ini i kadon ka ni ka jingkular hendrei ka don ru ka warning ka ba ai kum ha Ephesus layaro sibun ba ka jing ba ka baladon
ngi i sepang kan ka balang hati raru sepang ka jing ro ka bala ai na tare ka jing ka warning ka bala ai ngi we pe we hakini baro khoj ka pedeng jung kini ke baro khoj ka dei tu kala ka bamut tu kala ka bamut wan phai biang kala ka bamut kan ni ka dei ka jing khot la tho ikini ki sithi kum ka warning ban pen kan mau yang ngi we pe we ban dop kala ka bamut but dai tangi ki balang hatu ki por yang ngi iwe pe iwe ru kan ni ka jing khot ban kala ka bamut ka dei ka pedeng jong ka jing im jong iwe pe iwe ka pedeng jong ka gospel message na ka benta jong iwe pe iwe wat ujisu haba sedang ka jing yalap ong kala ka bamut na ba ka hima oblei kalajan ban kala ka bamut ka mut ban e no ek barem ban phai menta se oblei ban im ka jing im thamai ban e no ek jing im jong ka do ban im da mun sim kata kadai ka jing kala ka bamut kam dei tambang ngilek phlai ka pop ka jing kala ka bamut kadai bang haoi ni pan map ngilek phlai la ki jong ki pop bat ni sedang ka jing im thamai ba oblei ladang isa kut tang ka jing phla ba jing pan map ki pop khan da sedang ka jing im thamai ba oblei ka jing kala ka bamut jing ka dang long tang mar steng kampat long 180 degree ka dang long tang handai po dang long tang mar steng kamot ngin sahab yang handai ladang ngi kala bamut sisa kamot ngi e no e ka pop ngi sim ka rai kut ban e no e ka pop bat ha ka ju ka por ngi jet ban e yo oblei ban im da ka jing im jong oblei kata ka jing mut ba sisa jong ka jing kala ka bamut ha ka pedeng ya kini ki barok khoi ki jing ong don si bun ba ki jing maham handai ka wei ka jing khot ka bangi osngo ka barok ka dei kala ka bamut lada pidon ki score ka tien jong man siam ha ki balang score ka tien jong man siam ka ba khot e pi ban kala ka bamut kata ka dei ka wei yang i wei pe wei ni sukwa an pusan hang ne ka ba dei ba ka sithi saki Ephesus kani ka jing ong jong blei pida ulayer u ong pidon ka jing aisha bat fikit sitom ka jing e na ka benta jonga na tar pilatan ju e ki apostol tunghi bat kumta terter hendrei what happening kita ki jing bha baro ka tien jong blei ka ong gum ni lajar kata ngadon kani persya ya pila e no ya ka jing e ka ba menshwa pila e no ya ka jing e ka ba menshwa kani ka bang ong ma an menen ba sedang ro ko men ka para ka ba e teng ka ka kambang ngitrei ru ngi haban khmiet hatu ka kamba manga ngatrei ka yalam sajan jong oblei ne ka long ka jingwit yang haban jan so oblei lada ka khanglat yang hab repi banjan so oblei am ka no ka kam wat de ka kam balang ru ngi haban ong sange no ngim dan kam namar balai ngimla ban e no ya ka jing e ya oblei ka ba menshwa bun teng ha ka jing bun kam palat jungi am ni sngo mangile si bun ba na banta jung blei henrei ya ka jing e ya oblei pa dai ngila pen dat tha lada ka jing e jungi ya oblei la ka jing e ba ngidon menshwa ya oblei ka jing ting burom ye u ka jing sngo ka jing sno jungi ha ka u ka ba ngidon menshwa chwa ngin trei kam balang ba ka ba ngidon menta lada kaya pher ka hiar kerdan am ngidon kam ban sange ban khmiet ba wan phai biang kata ka di ka jing khot ingi ka di ka ba ma ba kam kan pang na ka benta ki tu ki ba yalap na ka benta ki tu ki nong yalam na ka benta ki ba bat ki kam balang hakmat ngkwa man ong kan ni lada kan ni ka kam ka ba mangingi trei ka yalam ngi sa jingai na oblei am ka ba mut kam dei ka ba oblei usngau ba kam dei ka ba oblei ba so ba ngidon kam ban yu break ban phai din phai sa oblei sa si sien pat habang ong kumta om dei bangi og bang put ban penrem ne ban kedok ti ano yunuru em teng na marah ka jingpun kam jingi am ngi sngo bangi le ba kmat chung blei ngi haban khmiet ba de la ka men sim yo ka men sim jingi pada ka longkum ka jing ut ka jingi de jingi ba blei kam don jingi de e jingi ba uni blei jingi na ta ka daw la ka longkum ta ko men ka parab e le retreat 15 yang sa blei retreat doi 15 yang sa blei pusan sa blei wat juhun tang ban trei na ka benta o jisu dei bandon ka jinga dei bat o jisu ban ngkwa ru yangi iwe pewe so bahasa wat na po internet ru phila ban lap na kono commentary jia ayu yakini ki balang boro nyo teli menta hakani ka por jingi menta ha e ki don seno ki don kumno ki long hatu kani ka jing ai warning la ne kata ka jing maham jung play kalong ka basukran kai ne ka dei ka badang ka bolong sisa bat kani kan ai jing start yang ngab dia pi iwe ba ngin long ki ba husiar bangin shimkhia ya ka tien jung play subha sawat
bet hidala de jia ayu yakini ki balang boro hnyau teli menta ki don sha ha ki long kumnu ki long bat kani kan ajing start yang ha ba dia phi en yero yo Jesus Christ junam la junam amen wa beneng to ai ba kaching ek ba mela ai ngi hau kun chumi Jesus Christ un men chungi ba kading zo kaching ek wala pan raham ki do no chungi do mun sim ba khu kin kirsiu biang hangi ya kaching kemen ba kar khu na menta kaching wan ka hima chumi to ai ba kaching ei chumi kan pan kalai ngi shakinong bet sambai bam juthat jong ka gospel to ai ba ki sambai kin pan kalai kolong brio man brio na shapo but you can tell baro a ka jikmil ti batikna ya ka beneng batamai ba ka pathe batamai haba andala job ya ka bo jong jisniu ka burom jong mi kan ting shan chabam jukut to ai ba ka jinga e jong jubili kan kar siu biang hangi ki pan grim jong jing kermen ya ka jing thrang na kan ta ki spa beneng to ai ba ka ni ka jinga e kan pan sap riang ka jing kemen ba ka jing suk jong nong pan em jungi cha satla ka pathe chami ublei jungi ubala ka khu juna kan long ka burom bar ka jinga ro shi junam amen Kudono utam Jisu tersin ai kemarian gerap jingi Kristan tuduai na rumta jingi